Ki kiwa kilong shibenta na kajimpenlong oblei hakane ka mei mariang. Ba kajingdon jong kiwa kalong kajing shngany ya ukhun benriu. Ba kam tamele kajingdon jong ki do ki do kha ki do panat. Kilong ki parlok ya beriu ban lei pan pengan ya kajabieng ba kumjuru. Ban lei ya kai na ban khwai. Na kam ta kajing koi kajing khia ba kumjuru ban pen palei ya kam siem ba kajinglong hakapreng kajing bun kam. Hanai la beriu la lalot balat. Ba ukwar ha kawan pan ban ya kajing jat. Kene kala jah hakikat tu kat ni telikiwa kebetulan haki snong juga tain riwar penusna hakaba ki brio namar kejeng ha palat kila penong ban kem lani ban trap iki dok ha daga rukom kabam iya hap satya hakaba kene ka jengle ke jongki kalong ban ker ya kawa na siliang ba kene ka jengker kalong ban kem lani ban trap iki dok ha balai thuru ba ka jengkem dok ha lamba kene ka rukom trap lani ka rukom le kapenong bagi dok ha kin ngat kini ki jingram na ki spa bat ki hajar kilo bat amtang ki dok ha ki bahe na wat ki dok ha ki badang ret ru balada kan ni ka yai peteng kini ki wa akawi ka si kinum dan shu ki dok ha ki dok panat bat kan penong ya ubri ru panum yo majum to shu na ne ka wa kam tam e ki bri ki basma ban kwai na kini ki wa kene ka jingle jing ki kat kan ngot ki brio ban khanglati ya ka wa na siliang khang ban trap na ban pengat ki dok ha kala penlong ye ki katukan ngot ki bri ke snowdon ka jingkit khli man ai da ka jing ujor sa green tech foundation ka blong ka weni ki sang ki balami ne pensa ye ka me meryang la kalong ye ki do la kalong ki khlau ye ki mar ki merang bat ki wi de ki jong penlong oblei ba ki jing thau ki jong oblei ha ka ni ka maryang kom ta ki ni sngi ki beladap la kalyang ka sdo civil penusla kala pha ye ki pulit jangka penusla thanat mani man penpra ban wengdo ye ki ni ki jingker ki ban pendu jak sendan ye ki do ki do wa ha ki ni ki wa hakabai de bakani maka jing ujon na kalyang jangka green tech foundation ba kumjuru ka jing shimkhian kalyang jangka board pnya jangka sdo civil penusla ba kumjuru ka jing pha ye ki pulit mani pen pra ye ki ni ki jingram ye ki dok ha na kalyang songat upata ulo yo menyakran ban president jangka sang ba haban longlang boleh tu khamba shushu bali ba kasang ka ujor ye kan ni ka jing rem dok ha kan ni karukom te ka tu ka dei ha ki banta jong ka wa song thi sha ki than riwa penusla te den ban liang jong ka foundation ni la yo ki complain na ki stakeholders ki bari ki nong shong jong tu ke area ngi la shem marmar ya tu ka issue mbat ngi la pha ka jing tho wood che SDO mbat ngi la ong ru ya OC bun pha ya ki kulit ban le pen prano ya tu ka jingkar namar ka tu ka jingkar bi ka ngimpat ya kran swai kita ki an mo rei ka dei ka rukom ka ba pendu jaj pen do ya ki do kha do panat namar la pi pet bai ka tu ka trap ka ba ki le hang tei ka long ba watang iwi do kha retru innom lacho ka ba mut ki la yo ban kulun ki la yo ban kedong lut baro ka ba mut ngin ya sten ba ki la yo ban khang ban kem lut baro do khang ngin ya long kanum kila du jaj non gen jido ka do panat ka tei ka wa ngi ngim don ye ban ong bangi ngi tu kelar ya kanu kata ka kam jong no andai kelong bana kaleng foundation ikum ka kanhon ka ba ya ki klau gi tapi ki wa ki marat ki mereng kalong ba kum gini ki ngim la ban pedeng nomor bal da pipej bah ya kani kar kum le ang dei kalong ba ya ka section 4 but section 2 section 4 but section 5 jongka Indian Fisheries Act 1897 ru kila violates the PPJ section 3 and section 4 jongka United Kasi Jaintia Fisheries Act 1954 ru kila penken te ngi la ong ru ya district administration nama ba katkum ka tuka BNSS kalong ba ya section 152B hai won idei ban penteri kamardor hakatei kawa ti ka jing penpra kalong ba ngam bakla kadei hakilai jaka kadei haki benta jongka weilenter hai nangta haki benta jongka nong kwai kabadei jongka wa song hi bat haki benta jongka wa lakyat tu ka cable bridge da pikan mau katur ko dai benta jong ko song hi ti nakaling jong foundation ngi maham tinge ya kum kini ki kom namar ti ladang ya
kwa ban ya kwai ngi kwa ban ya bom do kha mano iban khang e kata ri ba pin ya bom dawai ba pin ya barbi ba pin ya trap kum kini nomor la pi ba ka dei ka jing gar ang tei lei ka dei ba kila kar ba na siliang kha siliang jong kawa ba inong chong snong gi thu ba watang iwi do kha ko mo ong e pi mane watang iwi do khari tu like kim lai chu kamut kilangat ba cha ka tu di ngayo ru ka video ko ba ngai daki omli shu tang ki spa kilo daki 1000 kilo kiyo ban kit tang na kawi ka trap pamut ki do kha do panat tekin du jaj bai tha ka tu kar kom nakaleng jong foundation kalong ba ngim nom sha da lei ru la da di yama no menoro ngim karan bau de traditional no nong wei ri kum gini ki kam ban pendu jaj pendu pendam jaj ki do kha do panat ki wa te ni maham da ka batinge kan ki don bang mo yang bakan de kar kom trap da kha ka to kar kom ki gadi ka bala don ki por ki bomon shwa ne hanul ko yo jing te ko no pi ya ni burom ya kata la da kadai ki don ki bang bakadai ka traditional practice jong kinong chong snong ru ka tu mo tangbal da kata ka rukom kata kalong traditional hadu ban pendu jaj pendam jaj ki do khado penat na kaleng jungi ngim sung ya hap kan pi page menta ya kanika ki ba kidang kanika puja festival ke bagi tang dapro kadai kawi ne ki rukom ke bagi abret barha ya gitu belai thau ki wa Henry nakaliang foundation ni ong ba ya katu kamlong show bat nakaliang ka PCB kan jitiru kila penmi da ko ordar halor jong katu ba katu ka rukom kadai ban penjano kalong ba pi katuru kadai ka bamut katuru kadai ka jengit niam jong ki Henry ka bala pollute hadu kata-kata ya ki water bodies ya ki rivers ki kalong ba ngim kami hap kan di mentah tenda pe je ki ru kajing bereblay ru kala duna kim sha shu kila yus de gitu ki lale de gitu ki eco friendly yu te nga shu request ke ni ki nong nong ru kalong ba lada kata ka rukom ke bala long nadu mentai ru hentai kidai ki rukom ki ba pendu pendam jaji ki do kha do panat kidai ki rukom ki ba penjabo kidai ki rukom ki ba pendu nong ya kata ka ya kita ki long dian mandien jungi ya ka future generation de ni ham perkhat ya sementara sibu ako ba umsong ako ba umngot mentah ki do kha ngidang yo ban ya kwai ngidang yo ban yu sibu lasam snem tang wi do kha do panarun yu isu kata kada gi jing du nong kam dai jing du nong jong no kada gi jing nong jong nong nong gi te elda pikiran ya kata traditional practice te nakaliang jungi tingin pediang pi pan ong bahadu panda penjabo ya ki wa adu pan pendu pendam jaji ki do kha do panat ki wa bahadu panda penyap ki merat ki mereng barok khoj mo ya kata nomla ati ban pediang nom ngim snoi hap kan Kamu ini kita kah bagi yo ni tu cakap macam bagi adi ge khai ma mat pion gi hajar kilo ma te nga hakajing pe junga banong daki hajar kilo ni bam de mano hi ban la ban bam nga trai kandon hi gejing yatet ni ju nga dang ong gini ni balada ba ni akran bahaya kata livelihood jong ginong jong sinong dei Henry ladang kata livelihood ke jong ni kinong jong sinong kalong ba ni yakwa ban yakulun ni yakwa ban yabam ni yakwa ban yakdong lut tang sisen te kandon jing mut ayu kan ngim ya perkhat chu kan ya kata ka ya kita kipanwan kumong ya pi kalong ladang ile ya kano ngide ban le kata rukom ba kinum du jaj kinum dam jaj kan gitu kha du panat Kamu tu ada tengah tay, mau nak yang kamu kini bagi terap dah kamu tu kilik berisnem ni kita nak season, kita nak benai, siapa nak benai tak? Ya kata tengam dati bahamo. Kadi kebagile baro sistem ni kile tang season lano ru tang balong ngai ba katu kejingkar kadon bai tang tu pi. Kadon bai tang tu hawa. Bat kasakawi ru anong ngai pi nomor kum ka foundation hi kalong bangim datare kumar gino isu nomor ba ni burom ya kisnong ni burom ya kisnong tamla ni burom ya ki pajba mo henry kane ka is komplain na ki nong snong na ki nong snong jong katu area to pi te kadai ka jing sngu kya kadai ka jing sngu pangnut jong kinong snong na katu kadong ka thanyi tang kata ka foundation ka sim kya lo jong kane but kini gimdai ki mat ki berit nganong epi kimbe ki mat ki berit nomor ginu ki kam ki bapen du jaj ya ki do season pendu jaj ya ki merat ki merang season pendu jaj ide ki kam ki bang hiaban ne perkhat ba ki borsnong bagi de ban sim kya lor jong ne ban nakaliang jong foundation mentang indon ke meeting hapo Perslah
konbin hi dai SGO bat ya barok gitu ki ya gitu ki bapen ya gitu ki batrap ya gitu ki ba le kamru mentakasi kini poilang tai bat ngin sa shim ya kirai ki bateng e banang ni sakmat kin dai su batang jia kum kini ka padang jong ki wa bat ni nakaleng foundation ngim don bisni ru ya no ndai ka ditang katahi ka bangi kwa ba ka gitu bat penek pensai gitu ba katu kawa ka ba hasnong jong pi kam dei ban jano ka do kha sinja ta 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 kris baban mo kris ban ma